Ïa kane ka bynta jong ka khubor la wanrah sha phi da ka Fatafat Online Shopping Store. U MLA ka Mawlai u Bah PT Sawkmie, ne ka sngi ka 28 tarik u Naitung 2020, u la leit ai jingïarap ïa ka shnong Mawlai Nongpdeng da ki face mask, ki glove, ki sanitizer bad da ka song pisa na ka bynta ka jingdonkam jong ka shnong. Kane ka jingleit jong u MLA ka thaiñ ka long ruh kum shi bynta jong ka jingleit ai mynsiem bad pyni ruh ïa ka jingdon ryngkat jong u bad ka shnong ha kum kane ka por ba ka shnong ka la shah pynbna kum ka containment zone, kaba kim lah ban rung ban mih hapoh shnong. Haba ai jingkren u MLA u la ban jur ba lada ki don kano kano ka jingeh kin pyntip mardor sha u. Kane kan long ym tang ïa ka Nongpdeng hynrei ïa baroh ki shnong ha Mawlai, khamtam kiba la shah pynbna containment zone, ba kin pyntip haba don kino kino ki jingeh bad ym dei ban lehraiñ. Kum la ka Myntri, U Blei hi un ri un sumar, un ker u da, pynlait ïa ngi tang shitom. Te na ka liang jong ngi ka long ngi long shlur, ba ngim dei ka dei ban tur bieit na ka liang jong ngi. Ngi hap long ngi stad ngi shlur, ba ngim dei ban na ka liang jong ngi ba ngin hap phikir. Hap phikir ka long na ka liang jong ngi ngin maintain beit ïa mynta ka social distancing. Na ka mask ngi hap ban, ngin hap na ka, ngin hap ban deng beit. Kawei na ka liang, kawei ka long ha kaba dei ka long bad na ka bynta ka long ka, na ka bynta ban ïa jngai na ka liang jong ngi ngin hap ban maintain kata. Kawei ka long ha kaba dei ba ïing sem ngin leh khuid leh sba bad na long shi dong hi. Kito ki protocol kaba ka na ka liang jong ka health advisory ka batai. Ngin hap ka long na ka liang jong ngi ka long hap ban budien. Khnang ba ngin bud hi, khnang ba ka long shem jingeh. Te to, kumno i khmat hi ngan donkam ngan kat hi, ngan donkam ngan pynslai. Namar kumba ong na ba li, ba long, ba tungji, ba dep, ba kit, ba i kong du hi, na ka dei nongshong shnong, nongshong shnong. Ka mynsiem jong nga ka don hangne hi, don hangne pat shnong pat thaw. Te la kumno kumno ngi take care bha, ngi leh bha, na dong sha dong. Khnang ba ka jingbit, ka jingbiang hi ka long jong ki nongshong shnong jong thaw hi baroh kawei. Ha kane ka jingleit jong u MLA la don ryngkat ki nongkitkam ka shnong, ka seng samla Mawlai Nongpdeng bad ka seng longkmie. Une u MLA ka Mawlai u la ai khublei kyrpang ïa ki doktor bad ki nurse kiba long kiba ha khmat eh ban ïakhun ïa une u khñiang jingpang uba shyrkhei. Nga sngewkmen bha ba kynduh ïa ki doktor ïa ki nurse. Nga kylli ïa ki, nga sngew kumno mynta ka long haba ka long kumne ka situation. Ki don ki doktor ki nurse ki ong ba na ka liang ka jong ngi, ngi sngew ïa U Blei namar ba ngi long doktor, ngi long doktor, ngi long nurse. Ma kane ka dei ka por kaba ïoh ban shakri ka long na bynta kiwei. Ki ka long katno ngi sngew mynsiem.